Ka kyrteng jong nga ka dei Bah Unhun Shisha Kharsati. Nga shong nga sah hapoh Marbaniang Umsynñiong. Nga dei trai shnong napoh Laijem. Nga don 8 snem kata nga dei khun i ba marwei. Nga leit skul hapoh Carmel School Sadau. Bad ngan kiew noh klas 3. Ban nga ju sngewtynnat ban rai bad ban shad bad ka drawing bad ka swimming. Nga ju peit barabor man kumto kaba la ïa ka sur kynut kaba la dep man ha une u snem. Naduh 2 snem nga la sdang ban rai bad i mei iba la ai mynsiem ïa nga bad i pa i la ai mynsiem ïa nga. I ba ha ïing ruh ki la ai mynsiem ïa nga ba ngan rai. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga ïeng stage. Nga sngewkmen ba nga la ïoh shim ha kane ka sur kynut ba nga la shlur ba ngan ïeng ha ka stage. Hooid, lada long ka mon jong U Blei nga kyrmen ba ngan jop. Lada nga jop ïa kane ka competition, nyngkong eh ngan ai ka burom sha U Blei ba ngan pyntbit shuh shuh ïa lade.